Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Dundee Cliff Kongsit Presiden Rangba keseng FKJ GP Sengkme habaya keren berkilat pathai kubor menta kesengi ke arpu pratrik unai leber arajar arpulai ulaong ba ka penlong ya keseng bandawa na ke sorkar jela ban penyo no ya ka an ka baklan ban te lakam ya ke jingwan rung kertep bat buhai snong jong ki menderi sepo ke jela bat ka penlong ya ki breu ki banabar ban one light lo ke jela ka long ba ki Jakarta lasi ni ki infiltration center ki balabu kim tre ya ka kam bat ki long ki batlot ula ongru ba ka kam ka ba ki breu ki batrai hapo ki infiltration center ka long tang man su penting ki breu henrai klem da le pat ya ka kam bat dei na ka daw ka ba pendong ya ka seng bandawa ya ki an ki bar king na ka sorkar ban yada na ka jingman rung light lan jong ki mender sapo ka jela la benrap uba Dundee Fi dena takadaw kau sa penlong ingi bangi habban dawa nak sarkar bangi di benyok no ka mardor ka an ka bakhlan mante lakam ya ka jangan buhai snong na ka jingwan joki mender na ka jala ka jongi dena takadaw deling ba ka jingduna na ka taki weakness hakini kin position kan namai kan ite borong i kata namar bali u empat kam regulit ba te ki ka sulong makin supet kin sucek nama ka infiltration hi ka jangbot hi kalong man su infiltrate ban pet bakin numnan tagi bad elements sendiri kalong ba ka operation ka balik kini infiltration manta kalong tangun su penting tanah jerong tanah sela here no kamdan area kamdan detection area pi wanang tu su pet fi IID fi melawan tep tu ka ipik su tahu tu hi sna hiru pedi badang tu tu labiang bat dan record samdan ni katai te dena takadaw wat ladadan makana kini infiltration rekem terikam terkadang ko sepelong ini bangin dawa kan yakin dekinu mekanisme ki baklan ki balak mendetek sya kata ka jengwan ju kita ki beri nabar sini ke jela ka jongi namba beli yu ngan oy kan dia kalong ka jengwan ju ki beri nabar de ban ya songtu bakla manu manoro mah kamtam kidan ki pardok personam ka jongi ki ong badingin sukim siam heri de men songtu syai ka nongdem ka bangi kung kisang balang yen kalong ba omde bangi isi moh ya ke jingwan ju kiwi ki nong song snong na kiwi ki jala jong kari India heri kalong ba kumno banya dael dia kung kejat men ber pat kinwan sini kung kitores ki pedang borom ki kinwan sini hakam ka jam ki trei subu kidan hapo central department na kiwi ki company man invest ni kinwan tamawan proportional lebih kuat mana business ni ruf dia benyok ki license kum trading license ka babiang kumta hari ke bang mla banyak pen kalong bala dak kini kinong we kiwan hak kerteng kum kinong trikam sarkar ne kiwan hak kerteng kum ki investment ne ki businessman ne kiwan hak kum ka kerteng as kum kita ki nong tri bala sengi ngimla banyak pen ki lada ki yo ka hok pat hawi ke sini ki yo ka hok kum kinong sosnong jong ni ke jala ka jongi kan namang di jat beri pat nomor fi kum bangi sungtu menta if politically we have been defeated dekamut socially economically ru ngila dulu pa dede na takadaw ko penlong yang i kum kajat ben rio mau bat kum kaseng bandawa nakapo sa sorkar bahkan snai ni ki an man te lakam ya ki jiwan buhai snong jong ki khala jat chajela ga jongi de hai ni benta namang ide ki jai rio badet pa de kitang swan thlap maki kinwan tang syajar ngut syakstio pasis nam ni bujat rio na ja di tai ka nodem ka ba ka penlong yang hadup menta mene bangi kwa bak sarkar ka manra takaan ka ba khlan mante lakam ya ka jingwan jong rung jong ni ki mender chani ka jala ka jongi